Kumba jupau bat balapin bana ba ke jela Meghalaya ru kam jengai na kiri ke bapin mi ya ke jingdi pin bu at kemudrak bat kiwe na mar ke dai ru ke Jaka Rung jong ki Nongkhaïi. Haga khat nyu teri unailar ar hajar pusan haga jingi tre shitom jong ki Pulit ke East Jante Hills ken thop ke kenhun anti narcotic task force ANTF kele yo ban kem ya sangut kisnar khai drak na ki artli ki jingja ka ba kele yo Kurup yo drak ba Shongdor palat saw point saw Klur Tyngka. Hak jing yo ban lum khubor ki Pulit na ka jing yo jing tip ka patikna kila penlong ya ka jing kenrat ka bajur da ka bapin upshrip ru ha ka shnong bindi hati ka bahap hapo ka Klur police station East Jante Hills bat yo bat ya ka way ka bos kamai na gani ka bos kila yo ban kem yo way ubrio ubakerteng u Isaac L Joti arpun rio bana madan teng Shillong haringkat ka jing don jong u heroin ubadon hadu khandai way point prapun rio gram ha ka dor ka bokot saw pholak balasong bha ha ki khandai teli ki sunduk sabon ha ka jing pen klan ye ki bor sentiat na ka jing yo jing tip halor ka rung kami ki Nongkhaïi ki Pulit ka East Jante Hills bat ka ANTF kila penlong ru ya ka jing talasi ha kyang petrol pump ka bahap hapo ka lum shnong police station ka bagila yo Kurup yo heroin ubadon khandai spa hanrepuwe point laipulai gram bat layo ru ban kem ya laingut ki kenthai ki badai ki Nongkhaïi drug kini ki laingut ki kerteng ka kim nei laipulai snam ka dim khong thing sau punyo bat kan nya ting sau po ki badai ki nongshong shnong ka khong jam teng Nopal Manipur bat ya drug kini ki laingut ki laburi ha ki sau teli ki pla uni udrok heroin ubadon hadu khandai spa hanrepuwe point laipulai gram ka baki Nongkhaïi kila song bha ha ki prapo teli ki sunduk sabon udai uba Shongdor hadu saw Klur Tyngka na ka jing thok ki Pulit kini ki brio ki dei ki snar Nongkhaïi drug ki baju khai yo drug na ka jela Manipur bat ban pen poi Meghalaya bat shaki wei pat ki Jaka hapo kari India ki Pulit ha ka bai dei bat kene ka jingla ban Kurup bat kem ya kini ki sawngot ki brio ki la register ka case hapo ka NDPS Act bat ka jing tokit minta kalaya shakhman Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki bale hi bana kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F manta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya